hakani ka juk ka bangi imenta ka social media ka long ka jingkurku bar ka jingtim na ka benta jong ki katto kanne ka don hakaya ka bor ban connect yangi bar ki we bar ka don ru ya ka bor ban penpat yangi lengkhot lengkhai kani ka long ka jingi to khana jong ka we ka ganthei ka bakarten ka sara hakaba ka jingim jong ka kalak hongpong da ka jing bakla ka bakal le hapo jong ka social media ka bala penong ya ka bakam la syuban map dalade yalade kasara kalale ya ka jing bakla kumbangi baro ngile henry ka jing le jong gi imang salang pat ka bala penong ya ka bakam la syuban glat lani ban map ela ka jong jing bakla bat kata ka jing bakla jong ka kayai wan ha ka jing pho snu jong ka kum ka snayam kam tip shu shai bakan lek shai bakan pai haba ka sara ka pek yaki post hapo jong Instagram haba ka pek yaki status ke baki we ki update ke yo i satang ya kata ka jing pendom ka jing penpo bat ka jing karen beng ya ka namar jong kini ki jing bakla ka bakal le ha ka jing jong ka kani ka perthai ka bangi im kam tip ka ka ba ka sara ka mat hakum kani ka kalimat haka ji im ka jongka kita ki social media ki laptop da kita ki comments ki ba isi da ki memes da ki message ki ba keren ben but ki ba keren penpo ya ka sara ka perkhat haka ta kapor namjuk mi lenti bakani ki jimbakla jonga kan yalam dengan shiru undi upot haka ji im ka jonga kini ki comments kini ki memes kini ki trollings tasngo kumbaka perthai baro kawe ka yeng persyayanga kasara kat ba kadang don hajing ka syong haki kamera ki badum haki kamera ki bakenja bat ka ngam jelop haki ta ki umat kathang jong ka jingim ka jongka haba ka phai chala ka jong ka jingim kam syamale yaki ki jingbakla haka baka perthai kan pisare ka Henry ke ka baka imlang sa lang kale kabala penong ya ka bakan syong set patok dalade yalade hapo jong ka jingdom jong ka ji pa jong ka kasara ka long ka target jong ka jing sha trolling online kabak ta bah ya ka jinglong bat ya ka kerteng ka jong ka kamla syu ban yaisha ya ka ne ka jing sha pendom ya ka ne ka jing sha krenbeng hapo jong ka social media bat ka ya hadu ba kasara ka rong syapo jong kata ka mental depression Henry hakum kita ki kenta jong kata ka jingdom ha ka jing ka jong ka kawan kata ka jing syai jong ka jing kermen haba ka phai shalau jong nong penim kane ka ju ka jing jia ka balak jia ha ka jing jong ka kala ban jia ha ka jing im jong ki weru kini ki ju ki biru ki ba pensalya ki ba penbita ne ka hapo jong ka social media kila ban ngop hakani ka juk ka apot haba ka phai shika prothe kam don shu ya ka jingkerman Henry haba ka phai shlau jong nong penim ka wan ka jingkerman ha ka jing ka jongka haba kini ki jing perkhat ki ba kum kini ki wan ha ka jimut ka jing perkhat jong ka sara ki long kumba ka ai mensem ya ka sara ka perkhat ha ka por ngas ngau tho bangi ki bru ngitap daga jing bakla pat ka jing tuna Henry ka ka badon kam yang iban le kalong bangin kendil benru hadin jong kata ka jing bakla ka jongi ngimdei ban syong ban sakut haju hoj kalong ka ba ya ka sara ban klep yakini ki bala jia ha ka jing ka jongka kalaro ban shim yakin negative steps ha ka jing ka jongka Henry ni kum ke imlang salang haka jaga bangin ai da ka mulu haka dak mong jong ka mer ka jong ka ngin dei ban ai mense me ka bakan ke imbiang to bu ilade haka jaga jong ka sara fin sngo kum no oj kalong ka basuk yangi ban shu kren beng ban shur khi beng yaki we yaki jing ki baki kendo haka ji ing ka jong ki anjia ayu nada ya ka parah ka jompi lene ya ka parlak jompi ka bapi ki kendo ya kum kani ka jo ka jing ha ka jing ka jongki
tu film la mo ban ma pe ka ni baro ki bru ni dap da ka jing bakla par ka jing duna ha ka jing jongi to don ya ka jing seu na ka banta jong ka parada parasnam ka batan menta ha ka mental depression ha bab hi bishar pithat ya ki we online kan mau ya ka story jong ka sara kan la bande ka story jong phiru pum jong lada menta firki pithat ya ka sara la shai ka ju ka la banjia ya ka chi im jong phiru pum jong kan mau ya kan ni halandet jong kanu ka profile picture halandet jong kanu ka dur ka bap yo i hapo jong ka social media ka don ka briu leni ubriu uba shisha ki badon ya kata ka jing sngo kumanga kumapi kum tangan ong pi wan om khenget jubor yaki sya kata ka jing dom ha ka jim ka jongki jit ya ka jing bha halor jong ka jing sniu leni ka jing that ka jing panja buram yaki we namar ki kinten ki bangi kren ba ka jing that ke bangi that hapo jong ka social media kim la shu man wan pai daleli ruwe ngan ong pi ba ublei shem la ai bo ri pi ba phin long ki nong bishar halor jong ki we ka ten jong ublei ko ong wat bishar na ba on bishar ri pi hashwa ba phin shim ya umau man len them mau ya ka pai shala ka jong ka chingim lada unu nap dang chu pi u ba khlem ka pop to len them mau halor jong ka namar ka tangan ong pi wat shim ya umau to shim ya ka yit mi bat pai shala ka jong ka chingim namar ka ten ko ong wanam bishar naba on bishar